Kajingalang balakot da sarkar ha kajingalam uba DP walang IAS Chief Secretary kajilla lam ki officer yakin noelam ka Joint Action Committee Stone Crushers Owners Association Quarry Owners and Workers Association ki sunjuk nongnya bat try truck na ki district baper ki noelam snong bat ki weipat ha ka no phais ngi joga arpu pratare unailar arja arpu saw kala shim ya karai ban thau da ka committee ha ka ban nakal yang ki bedan bentalang kin hab jet chipo hadu khat arngot ban mikmat chakati ka committee ban yakran ai mut kumnu ban penjinsur lane ban penbahaya ki kendon kat kum kamigalaya minor minerals and concession rules arajar khan riu kumman shukro baga jingsha khang ti bat kit market yam kat kum ki kendon MMMCR arajar khan riu kalapan long ya ka joint action committee ban pakhang khai mau khayish yam nadu ka arpui tere nailar araja arpusaw bat laweng ya kane ka rai hadu menta ka janmet hadien ka jingalang ka joint action committee ka yeng ha ka nongrim ban persya ya ki kendon na ka te ka rules kata ban hapshim quarry permit lani mining lease lani transport chalan habati bat kit market yam Kinoy lam kilaong bakin hapha yaki kerteng jong ki ban mi khmat sa ka committee hakikin diat sngi ban wan bat sen ka committee kan shong da ka jingelang ban yather yaki jinge ki badan banta ka kamti bat khayi mau khayish yam kat kum ki kendon ka rules arajar khan Chief Secretary ila Krenchai ba simkhia na bata jong kani ka kam ke bade kani ka timau ka siap ka jongi bat kum ba ngila sutho na ka kren yong ba ban pencensul ban review giang no ya kani ka triple MCL 2016 te ha ka jinga kren kalong ka ba sutrat sibon na ilang kalong ba na jimot bat kalong ka jinga kren ka ba snotonat hadu ka tata te ngasro na kaliang tanga sikenten ngasro ban ai bulai ya ki pai ba keleng saudong ka ba day da kicing start so ki pai ba ki ba ki lai chimrai ha to kasi khat khandai tarik nailar ha ka jingalang ka balong hangte po lano krem ko tonomon ka ba da kicing start da kicing rai chung ki ban sangeno si sendon ya ka jing permi mau pisiap ka ba trai kam no do man alfway tarik nailar tebot kata kala trai kampura habaro chung ka chaka ka jonging te ngai scam ba di klem da atatien ngai scam ba di da ka jing sange timau chi siap chungi ka penlong ya ka bos sarkar ban mi sakmat ban address kloino ya ka ni ka ching e ka bang yesiam te na ka yang ka chonga ngaso ban ai kublai ya baro ki bi dan benta ya ki pai ba ya ki baro klem dala ban cer keteng yo ka klet yo no klem dala ban cer keteng ngaso ban ai kublai kelpang na ka yang ka chong ka chi si chongi ya ki pai ba baro ki ba ya kashan ngayo i ka ching tre si chom chong ki wala da don katukat ni kiba persang menteri hang itu ki pon kitu ki sngi kiba la bu kata strike kila persang ban lek pensutu yaki ban kren yaki da ka ba da ka cing cacai da ka cing pensutu ka chong ki nam ta chu ki wei ngana i ba ka ni ka cing sange ben mi ma mi siap hakini ki knyat sngi klalong sisa ka ba siso te ka kalmen scam ba ka ni ka cingrang ka ba menta ka sngi ka kan long ka cingrang ka ba kaba don cikamen sisa kaba nginla ban yo ban teng biang ya kani kam kaba ngiju ya tre kalong ba ngimdei kata kacing muncul tang mangi ki nongilam kadai kacing muncul lang kaba lai rakti dabaro te menta khnang ban shai khnang ba kani kan long kacing pinsai ba baro bagi shai lon ba ka tu karai ka jongi ka bangi la ong ka indefinite strike nam ta kani chimpin mi mau kini siap te menta ka sngi ngila krensai bala wing noวันนี้ก็กินฟอร์มอย่างคอมมิตี้บัดกินทุ่งยากเลี้ยงjongi khat arngut บัดนักเลี้ยงจงสการุในช่องล่างบัดกินยาเป็นเบ็ดยากีkita ki lokal use ki jongi ban penrung lang no ha ka ne ka triple CR ada khandre penrung lang hangta te kat kom yus jongi kalong pa nang leng sarkar ka sim khia ka ne kam ban pen bahano ban modify no ya ka ne ka triple M CR ada khandre ka de kata ba ka komen kapwa te ne leng ka jongi ni hap ban wanra ki poin ha ta kasni bangin session no committee bat kat kom yus ka jongi kalong ba ka government ka ban slam ya ka ne tang lagi benai menilai kila kulatan lagi benai benda kan kenang ba kan persuk yang iki nong tre te sakaweru ngapen benar sigi pai pa ba ya ka strike ki bangi ngila le menta ngila wengno tang ba ya ka cing ki impat wek tu menta
nomor bangi hapu i halenti nyimpat tip ke banja yangi te nak leng ka jungi ngi shuang tang ka strat ji ki ni ai piteng nyin pej hadu tat hadu pangin dayo ban pendep no ban review ya kan ka an de ta ka taw ngi saweng ni jingi ki re dum tang ban weng jingi ki ni weng tang ni ka strat Cái nó rừng chụp ha bang isu thu ban tam phi quên nó chụp khi weng no ka strike am ni chụp khi ndik chen rawa chung phi kalau mon ben bet ni triple MC hatu phi pediang ni triple MC dak ba ya keren kan pen susur padi kendon ne kan ko rừng to bani ko kalong kumni nak leng ka jongi ki pai ba hapo jong ka jala ka jongi ngila persang ningkong ban but ya kan ka triple MCR aja khandreu ban but kum ki lokal ban but ya kan ka an re ni sotho ngimla ya bangimla ngi yakhi indala ngi yakhi menta ka government ka khot yang ibanya kren te nak leng jong sarkar menta ka hap ban sna kerpang yang ki local use kan sna kerpang yang ngi ba nginla ban tre kat kum ka jing don kam ka jongi ke kade kata nama balai ba kum ki pai pa la dangin ong yin tre free ngimla shu menta ladun ka an te don kam ban sna ya ka an bani ada te ngiru ngi kwa bang kepat sarkar ba ka sna ka tigi anjo de ban sna ka ba belong jinsur bala ban tre bangi ki lokal ngila ban pendon kam kapa akalong ba nakaliang ka jingi ngila ong ma benek long ba ya ka chalan nginum sha ya ka chalan tinginum sha ngi namar ba nakaliang ka jingi langin ai chalan kamur ba kan penjenjar pa ba nama ki ngilong tang ki lokalius te tang area ba di bitang po ki distrik telangi pedan kan chalan no ka yangi te nakaliang ka jingi mentang ngila ai ki ngila ai ki jingmut ya ka sarkar lu ka jingmut yangi kalong ban thung no data committee te lekang jingi ngila pediang ngi kata ban bu khat armut tingin sia jit nang ne sakpai sajit bakil ong yangi balak kumno de ban yo ai kerteng hakas ngin monde tengi sotu pak sarkar ta ka kwa kloi pendep la ni akam te ne ka jingi ni sokaman ya kan ni kan ka sarkar kelak sengap ya ka jengi pai te ngi songpan ai kublai bat ngingek pada ya ka bal kulat kide ban pendam kata ka di jingwa Ucim lesa la kular ka jingi do jungi ka apu atarik banle kumni kumcuhi ban sinaga komiti bat kumtadater mantala ulol lengbak initiative ka bakil IT haka DC is gazel bat haka jingi don lang rangkat bau chief secretary bat kiwe degi nongkit kam lan degi ki doktere chuka asyen ki prepare bat ki try parma parsiam te kani ka ba ngi pha ya kani ka kubor ba ka sarkar kadi bensim kiapat deh kumbau chief minister lakular hakmat jungi hak arpa tarik bat kumbala pharu kacu ka message bala ong ingin inform ya ka komiti ngin pencen sorry ki ketuk neteli ki kendon ladaran kamban penrung su hak kendon on penrung de kemut kide bensim khaya ka kam ban pendap ne kam keloikan pala Ide iwe officer ila ayangi ke presentation baik abade ban petrekam baik bangi ide ban petrekam baik katkum ka triple MCR Act. Nakaliang jong iru ilo ong bala dangim la ban pentrekam lang ba ka triple MCR Act ban tray mau tray siap. Kamud ba kadon labatai ba kadon gajing sakem ikendon mahap sakem siapan. Bat kadon ka ba iru ila ong syai ba kadon ka jingkang ka ba syirta yang mau siap. Dan nakaliang jong iki pat ba hi bat ki nongelam lagi kedun ba per gila keren sai hakamat hi jong sarkar hakamat jong gitu ki NGT hakamat jong baru ko ki bala pha ram sarkar ba la dei ban khangru da dei ban kemru hapke mentah hiru ba ngingim la ngila kerja ba ngimla ban trei kam katkum ka triple MCR bat ngila pen iru yaki jing pen sisa ba ka triple MCR act ka long tang ban trei na matai kori ban le shalan ye mau siap sabari la ne sabar jala kata ngila kerja yaki Henry na banta jongi ba penon kam ya ijing don kam bangin sna ki ying kisem jongi hangni ha jakala jong bangin penon kam ha sinong la jong kamut nginum la ban but ya ka triple MCR ngelak keren saya ki namar ki don ki banta ki ba ki kedau kendiat ba don lang demo ket kem ga ki don ki banta ba kedau ka triple MCR ak ba nyiap kan kriak kata mitar na ka surok kata mitar na ka kawa kata mitar na ki sinong briu tingi kenriak na ying briu itengku sa surok sarkar dan itu ikenria nak surok sarkar itengku ban kawa balai namar ba kamdon ga jaka kabahe katkum gejing kwa kat jong ka ni ka an triple MCR namar kini ki bangiwan menta amdei kita kinong khayi ki ba khayi ya ki mau ki siap sabari kuma khayi sa ki than balai LC mo sabari sa Bangladesh
lani bangi ngi khayi shabar jala hari ki bawan hang ni ba khoi ki dei ki baburan kam yo mau sia pang sinong ajo te ka batamru babun gamut ki puran kam ki ai sa sia ki bante ya ki jingte sarkar te lada long kumta te wat jingte ka kutru ngila kermene bakalong illegal namar bale dei umau sia bangiti illegal te na kaliang jong ke obsar hadin bagi langsung tu ya kata ka jingken taj ndai bagi kentaj ya triple MCR ngilong ya ki bangi mlak te ngimla pihak ai yang ida kawai ka an ni pihak sina lada piong yang iban puran kam ya kani triple MCR act ngila kan syai ba pihak kem nadu mentai kesini namar bangi mla bande kata dia angta ka jinya keren jong kini kino elam borokoi na kaliang ka sarkar na kaliang tu ki officer bala pha ada sarkar kila menjur ban ong bangin inform no kawai komiti banalai jong kiru ki ai ka assurance bakin kinsna ki an ki kenjaan ki ban penrung lada syabar ke triple MCR Act lani ke ban penrung lang apo ke triple MCR Act lo kerpang na benta kini ki baterai nam ta jinon kam jungi hang ni hajak haki jaka haki sinong lajok kata kajing ka assurance ke sorka pada kalian jong kiru kila tentu kila terwa sengi bakin ai ya ki stakeholder mud kini ki khot ki jongi ki baterai ni ka kam bakin rung lang ata komiti ban ki personal lam ata komiti kumno bangin sinah Namaria kani ka anyi triple MCR Act kumba pia tibi kade ka an ke bala shushim pateng naki rithor naki wegi jala ki barong banti siap lai spa mitar na wa ruyo ngi shani te tang skoput na kawa tinginum yo ti siap kata kade ga webi te nakaliang ga jong nakaliang ga jongi ba ngi yahun halor kita ka jing terwa jong sarkar kaban biang na banta jongi kamdai ban ong mangihun de ka jing terwa jong sarkar tang bangi kwa ban persangek no giji ki jungi lani ngi penhun ni sarkar nrei kita kijing terwajo ko sarkar ngilai sim lang ya karai de harakti lang ya barok ko ki stakeholder badang le jongki ki lahun ya kata ban ngi ap satang ya kat ngila ban sim ya karai kumno bangin le ban ngila ban ai ya kata kajing ai ke jungi lani kata kajing tok ko jungi la ka hun ni kamun kadai stang ndala deban snala ni la deban frame ya kata ka komiti lani la ban le ik ki ai Kalau dah hadin ban frame dari komiti lagi an kamun ni ki biang ngin le kum ngin don jaka ko wepa kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus F u khau fortified henrai ba Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei uba bha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henrai ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungki ne ngin ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwan ra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke amphnyang bam Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki ta ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki scheme ICDS MDM PDS kabha na kabenta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya